Hai parlok baro mentang adan hapoh Wah-umlawbah kadang hagitang tersat hang ne kadang Jaka kaba itynnad ha kiyeng kisam kidang jingai nawai shawai mat kalong Jaka kaba kriat Jaka kaba sultanat hasisha kalayo ihi dalaki khmat la Jong bat ngam sapen ihi ru yapi kilum kitam kper tang ba ulong kum usok grape hang ne pin sayo I bakal syai kadai kasin panengkong bangapoy hang ne Jaka bat ngasen mu shisha yo play ba wai lat yang hang ne kapor juti jonga bangan poy shadu shne bet kine kilum kitai kimasi itynnad kasurok shakine ke thain kapa donre kasurok rong kadang sunai tang ne ki surok ba shibun dam ki mau karya ki blution ne kamlong re kum ki wei ki Jaka hapoh re khasi kum hari phoi banthung Kawei banthung kitempau lane banthung kaba lane banre banriang da kiso tangba shne ibru ki kham jynthung ya upha nang ta ki jhur ki chep kum ka jor so sao bat ki we de surok kaba ni hapnyai ki kali kalong kilong ki badungam ha shakini thain bat kalong kaba janjar phar par khat kham tama ki por apang basitong ka umru kaba khwet pha pe chanai sajat baik jadi best wow Jong kinong shnong hapoh kanai ka shnong kadai lyngba karap karyang ka jongki badapet ya kanai ka kper ka bakila thong ha kanai ka Jaka ni sothu bakilong ki bru ki batristom ki batre minot baha une udai jynthung phat sao Edward kisan tiro kibalong purple bat kilong kiba itynnad
like, share, but subscribe. Kublai shibun.